Kajing e jong try jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selog jong amen semba koi kindan rengkat bad pi baro rengkat bang hero ngai mong try nak benta kana kasngi ke bapranai ban ngai ti rukum ju yala de hu habang ngai ti la de hu klam pe try un re un somarengi undayengi unai bor un krishan ngi bangila ban im ha kana kasngi kam tame bangila ban le e kamon ke jungu pan snu bahayu ban priang ya khubor jong ke jing spun jong ke jing e ke gospel ke jungu da ka jing em ke babha ke bangi em ha kana klimat ko han men ko para ha bangi wan ha kana ke yin khut yin tang ke jungu trai to ken yin phai shu to kengin penmab no try na ke benta ki pop ki sang na ke benta ki lak ki let ki tam ki dona ki bangi la le ha ke jing em ke jungi klempe ha bo try ma ki pop jungi kane ke jing try jungi ya kane ke jing nya bat ke jing maya ke bakrau bat ke jing tuai jungi baro ki long ke basai so utrai hi dalade un kurku badon sngap un ai ye ke jing tuai ke bagi tuai te kum ta to ken da ke jing sngoret bad ke jing kloi jing ban kala ke bamut ngin pa sha try ngin pan bab no try leng ba ke jing duai ke jungi nga pla how lay badan mor baro pada pi ko han men ko para bar le pop shipun e da ke jing prokhat da ki ten da ki kam da ke jing lek lek da ke jing lek pala chunga da ke jing lek pala chunga da ke jing lek pala bakrau e chunga nama kata kerpat ya kamaria ukut kabai sa kate sati ya kiamel berkirkut pada pi kohan men kamara banduai na kebenta chana how try play jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama pi ki pop jungi unyalami ngi sha ka jung em bom jukut amen try can rat go play say sem baklat no jong I genus terniang
Giduai boblei rekan radunai I kajing jatai bom jukut. Giduai na gebanta I Edil Shia lengkoi bain yo I kajing koi kajing kia akalang kamed bat kamen sem bat kumjuru kajing su kajing san hapo kajing kasem. Giduai ru na gebanta I Michael lengkoi bain menta padang kajing pang kajing stom I boblei rekan rad un I kajing koi kajing kia bakam khloy akalian kamet berkumjur kamen sim kajung ngidu wairu nak banta I Darisha Giri Karkongor bar ke kesni kha kajung ngidu wai boblei trekan rat unang kurku kurdoy ina I kajung kababha kajung koy kajung khia kabapura khnang bam nang la su ban ban chakriyo try to don lem bat kaying kasem jong me kotrai ngi kerpat bat tos ngau sen ban pan skem ba kitu ha ki ba me lai ka jing jong ka jing men ya ka banta bom jukut ha ka jing mi pat jong kon balakha marwe jong me daw trai jing yu jisu kres kon jong me be mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka we jong men sem ba khut ublei junom la junom amen. Kajing pule na kikam juki apostol. Hakata hi kasngi lami kajing ban ping ka pokraw persya ya kapalang ha Jerusalem. Bakiringat latang ki apostol kila sya pensapret keleng ki thain ke Judea bat Samaria. Kato kan nengut ki rangba ki beriublai kila tep ya Stefan bat kila tapelong ya kajing yam pangnut ka pokraw ya Henry Saulus ula tombor ya kapalang bat ha kapa rungman ki tliu ying lapat tom yaki ringet shenrang batkan thai bala thep yaki apatok te kito ki bala sha pensapret kala lek keleng ki da yalap artat ikaktin u Philip la lek shakanongba hak Samaria bala yalap ya ukris hak pajba bat ki pajba baro kala pelej jingmut ya kata kaba ula keren da u Philip anda kila shashkor ya bat kila ki kampala baula le namar ki mensim baman kila mino na bun ki breu ki basong suj kira kerkaj da kasur ka bajam bat ya bun ki bapang yap sileng lane ki berko lapen koj kumta la don ke jingkemen ka pokraw ha kata kanong ba kaktin jong utrai Samdripunriu nomor Nyospa Sankui. Nyospa Sankui.
Uturai dan rengkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kumu Yohanes. Kalawang kami try. Hakata kapor ujisu long ha kipai ba. Nga ngalong pu jong kajing em. Utabawan sanga unom tungan. Bad utabang nga unom sliang lano ro. Henry nga layatu api. Bapi layo iya nga bad pimtre ban Baro kat kaba ukpa lai nga kanwan sanga. Bad yauta bawan sanga ngan kentai no. Naba ngalawan hiar na beneng. Banle yakamon jongahi. Henry yakamon jonguta bapa yanga. Bad kane kalong kamon jonguta bapa yanga. Bangam day bandu nagata baro kabaw ay hanga. Henry bangan panmipad yaka ha kasni khadu. Nabagane kalong kamon jong pa junga baduta boyo yokon bad ngay u unyo ya kajing embom jukut. Bad nga ngan panmipad u ha kasni khadu. Ka gospel try. Ngibaro ladang yudon hakanu kanu kabenta jong kana kaprathai ni hakanu kanu ka jaj jeng em kabangem ni kanu ka jilong kabangilong ngidon ka jingkwa ka jingthrang ha ka jing em jungi way by way ngiyong bangidon kata ka deep desire kabangi kwa sisya kabanado katanray jong kadanot ka jungi ban penurlong ha ka jing em ka jing lada kedai ha kaliang jong kamet ngadon ka jing kwa ka jing thrang bat penurlong bat banyo lada ngada pe ha kaliang jong kamen sim jong ka jing em kristan ka junga ngadon nadu katanray jong kadanot ka junga kabanga kwa banyo kabanga kwa ban pendep ne ban penurlong habang ape ya kaying kasem ka junga ngai ka jing don kam jungka bat kumju ngadon kata ka jing kwa ka jing thrang ban pendep ne penurlong ne ban yo habang idon kane ka jing kwa ka jing thrang ne ka jing angnut ban pendep ban penurlong ban penyo hala ka jong ka jing em ngidon kalanti ban yai lane ban jit habang idon kalanti ban yai de ban jit kasong hangi iwe paiwe ban jit ngajit ya kanu ka jai lanti lane kanu kalat kabaya rap yang bangan yo lane bangan pen urlong ya kata ka jing kwa ka jing thrang junga dei na mata kadau ha ka jing em jongi ki breu khamta me habangi pe habangi puson bahaya la ka jong ka jing em bamarwe jungi yo lese ngi jit kalanti ka babakla kabaya lam yang sha ka jing jat
Den mata kedau habangi pej hak imlang kasalang ke jingi menta. Toklet no yak imlang kasalang jong ke we ke jaj ban reu han ngi pej ken yak ke jaj ban reu jingi. Ngin pej ken ya kasnong ka thau ke jingi. Ngin pej ken ya kaying ka sem ke jingi. Ban pendap ban penurlong ban yo yak ke jing kwa ka jing thang ka junga ka jung pi ne jungi ki breu bo nangi ngi yaj bakla. Den mata kedau ban penurlong yak ke jing kwa ka jing thang jung ki don ki breu ki budget ban penjob lane ban penyo yak kata ke jing kwa ka jing thang jung ki da ka bale yak ki kam sneu. Ban yo yak spa ka pau don ki breu ka budget da ka bale tu. Ban penyo yak kata ke jing urlong jong ka met ka jung ki jit yak ke jing subha jong kana ke perthei. Da ka ba ngop ha ke jing di bo aj ba pher kum ka drugs kum ki kenja kum ke jing di bo aj ka kiat. Hoi barong ijit ikini ban ngile ikini namar ngadon ka jing kwa ka jing thrang ban pen urlong yalade. Ban pen hun ban pen yo ya kata ka jing kwa ka jing thrang jong ka met junga ngop no ha ka jing snow ha jong kana ka perthei da ka ba ngop ha ka pop persya ya ka sakramen ka bau trai ul ai kum ka pop klim. Kum ka pop penjot ya kata ka jing khut ka jing soti jong ka met jong ka man sim jong ke jing Kristan jong ke jing Kristan ke jong e habangi pe sha ka dai ka nei balengi ngo baki kam sneu jong ke perthei namar ba ngi kwa ban yo ngi kwa ban penjob ne ban penurlong ya kata ka jing kwa ka bangi don nado ka tenrai jong ke danut om dai ka we ka dau han re dai ka nei ka dau dai mata ka dau Jisu mata ka sngi ha ka gospel wang yang abade pi kumbang ya pule ha ka gospel Yohanes kebamenta kesni ngalong kupu jong ka jing habau Jisu wang ngalong kupu jong ka jing uta bawan sanga unam tengan ngalong kupu jong ka jing habau Jisu wang ya kene ki kentin hanga barpi ki don arbanta ke ba ngila banyo i ka banta ke kong kadai ka bau Jisu shisha u ai ya ka jing bam ka bangi don kam na ka banta ka met ka junga ka jungpi nang no piyo kane ka jingbam ka ba pi penhon ya ka met ka jungpi nang no piyo kane ka jingdi ka ba penhon ya ka met ka jungpi ki ba penhe pensan ya pi ka ba ai bore pi dai belai dai Jisu jini kumba ulale kampala lapsa ya kito kisan hajar mut u Jisu hadu mentau le kampala na ka banta junga jungpi kam dai ka jingdang ka jing start jungpi kam dai ka bor ka jungpi kamdai ka junga ka bangila ban yo ya kene ke jimbam hanrei u Jisu hidalade u pendap u penbiang ya ke ka bam gade ka ba ngi don kam na ka banta ka met ka juni kane ka dai ka banta ka banan kong ka ba blei ka ba Jisu uang ngalong pu jong ka jungem ka ba arpat u Jisu u ya kham jam ne kham chen leu ban ya kane ka ba uang ngalong ka jing bam jong ka jing jong ka perthai hanrei uang ngalong pu jong ka jing ka ba mod na ka banta ka jing men sem junga ka jungpi na ka banta ka jing Kristan ka junga ka jungpi ka ktin ka ba kren ka jing hikai ka ba hikai yang abade pi kasur ka ba ai ka ba pasiaw yang abade pi man kasni ka Eucharis ki sakramen baharo kidei kita kentin ki bau Jisu ngalong kupu jong ka jengem hadu kat no keng manga ban mapi ko han men ko para ngidon kane ka jingei ngidon kane ka jingshania ya kini ki ketin ki bau Jisu ula om mentak step hanga badapi ngalong kupu jong ka jengem habangi yos nyau habangi layo pediang habau Jisu la pasiau yere ki kentin hato manga mapi ngi shim na em kata ka step ban le sajan jugu ban pediang ya kini ki ketin ban ya kini kentin ki baulong ni ban penurlong ya kini ki jingkwa ki jingkrang ki junga ki jungpi hato ngidang jit ya ki jing subha jong kini keperthai ki bala ban yalam yangi sha ka jing ka ba penrem sirta yang abadi ko hamen ko parakan ke de sur potra yo le semadaus ka step upasiau ukran hanga badapi ngide banjit ya kalanti kababha khamtame banjit ya kita ki kentin ki bau Jisu long ngalong pu jong ka jengem lada pi nge yang lada pi bam ya uneu ku
pinyo ya ka jing em bom jukut namaru bleu pa ula ai yang aba dia pi how jisu ula pen kamti yang i we pai we how jisu de mata grau ngi de ken ban pediang ngi de ken ban ngi de ken ban bam yaw nu kupu jong ka jing em bom jukut habangi bam yaw nu kupu jong ka jing em bom jukut klampap ngin sayo ka bor ka sor ban kamai ka ji ban rep ban riang ban im ban le ki kam jungi baman agas ni bangila ban yo ya kata kajing bam jong kamet jungi rukum jo token hakana ka step ngin ya duai token hakana ka step ngin kerpat ya utrai ba unna pen klain ya kata kajinget ke bang dan hu kumbagi apostol ki ong ko trai kajinget jungi kalong ke baret pen roy pen he pen scam ya kana kajinget ke bang dan hame hiru ngin duai kumbagi apostol ki duai how try and hero ya Jesus Christ Tungin yang plau ka jong ka jingai ngangai oleh pa ka boro lam tau ka len ka kendo da Jesus Christ wan ma Yesu utrai sini ala pon masim khod ya wala ka ka Yesu ya washa be ka pon Jesus Christus asar mai ulaya ka tebu ulaya shiya afsi ka laya ri pa ya ora Yesu Christus sama mai ka pa boro nam tawan pa bisai be ya ngai ka sim ko Apalan terlebih berkoi, ada cuma berkoi, ada cuma ikut, ada cuma berdoa, berharap semua bersyukur. Amin. Lais pa krapwe. Jengah bajung pi kan long pediang pun nak madu belai kupa badan bor baro turai dia jingai Jesus pi la kuta singra pulong perjesu kaji mentoi di bawah ko juju baro ko wei try ngi kerpan ko try bangin shem jing kemen bor bor ha kine gi jingmaya paska kenang ba kajing pan thamai ka bayai tre kam hangi kan long ka dau jong ka jing kemen Baklem kot jongi, dau kres utrai jongi, amen. Utrai dan rengkat bat pi, token tewi laki danut, kong nang utrai belai jongi, dasha kalong basong hak bat kabade kade ti jongi bat kajing pen im yangi, haki por baro banyaro yame ko kangrat, Henry kam tam ha kanekapor. Banyaro pendan berom susu yami
Naba yo Chris kun lang broad paska jungi laknya. Namar lengba jungu ki kon jong ka jung shai ki mi pa cha ka jung em bom jukut. Badia ki dulan jong ka hima beneng lapli wang na ka banta ki rumwit. Namar ka jung yap jung u ka long ka jung suspa yangi na ka jung yap. Bad ha ka jung mi pa jung u ka jung em jong baro ka ki im biang. Namar kata haba ladap miar da ka jung men paska ka prathai baro ka wei ka risa da ka jung ro yame. Ki bor beneng ru bat ki kan ho nangal ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka muram jume bat ki ai perbena klem sange. Jong ka jing khoi baro namar ka tang ikir pa me topan khoi pan kan tang ya ki ne ki jing trwa jmi da ka ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki ba kin kala long yangi kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala ka man snyo bha ula priang ya ka jing sha shutam ula shim yok pu badak baingu yame ula kedia ya u badal ai hala gesenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabanta jong pi ha kaju kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala gesenran u om to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bat bom jukut ya kaba en penme na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ke jing ma pe ki pop tole ya kane ban kan mau ya nga kajimaya jong kajingai kertasin bangi bang yune ukbu bani dina kare kakuri ngipen na kajing yang jong mekotrai terkadung memang namar kata ngi bapen manta ya kajing ya ba kajing mi pa jung u ngi trwa ha me kotra yuk pu jong kajing em bad ya khuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malayeu yang ngi babet ban yang khma jung me bad ban sakre ya me da ka bas ngi red ngi karpa ya me bangi ka bayo banta ka met bat ka snam kres ngi long ki ba lapane tele ka we dauman sem ba khoi to kan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatala ka perthai ba to penjana ya ka ha ga jung e rangkat ber Francis ukpa ba ko jungi uwal bat marwen u bishop jungi ka kan hon ki bishop bat ba ro ke lengdo
Token maulem ruya ki hanmen ki parash rang bat kan thei ki baliathia da ka bakermen ha ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isne jong me to priang ye ki sha ka jing sha ka kma jong me to isne ye ngi baro ngi kerpa me barengkat bat kamaria the soti ba khoj ka kmi jong ublai ujisa ba khoj ukorem jongka ki apostol ba khoj bat baro ker khoj ki balapen sno bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom chukut bat baginira bat pandan borom yame daw kun jung me u Jesus Christ. Dau lembat u badhau kan long hame u blai pa badan bor ha ka jing long ka we jong men sem ba khoj barok ka borom bat ka jing ro jinom la jinom amen. Kumbelah kum yang ngi daw nong panem bat kumbelah hikai ngi dak tin blai ngi nod ban ong ko pa jangi ba bleng kalong ko khoi ka teng chome kadwan ka hima chome kalong ko mon chome a kndeu ko ba bleng to ai ngi ta ke ba ngi ba la ha sni ba ta ma ngi kreng kan chumi kumba ngi rumah ke les ngi wa ya la ngi sha ke chin shoi henry to bala ngi na ka bas new to penlai ngi kerpat ko trai na ke jing snu baro ha ke jing spon jume to a jing suk jing sanya ki snge jingi knang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kermen bakot bat ke jing wan pat jung nong penim jungi u Jesus Christ. Nama Kasome dalam firman, Kasome bor ka borom, shunom na shunom. Kotra Jesus Christ, me belong haki apostol jume, ka jingsuk ngai epi, ka jingsuk jungang ayapi. Wat pe yaki pop jungi, henro yaki jungai jong kabalang jume, bad ha ka jings bun jume, to aya ka yaka jingsuk, bad ka jingatali ka wei, kat kum kamon jume, mame, we babasan shar junom la junom. Amen. Kajing sukutrai keran barabor rengkat bat pi. Ringkat berpiru. Ong ini terwai yang ada kajing suk iwe ha iwe pat. Jing suk bat pi. Hak mi ukun lang brod jong blay, hak mi bakit no igipop jong kapatay, sup ya kito gibala syakot, syakan ikajung kawai jong ukun lang brod. Kudran dan syosang brod, rumabok piling sunga, dan resyong kan kecil, mansing juga kan sakiai. Kamet bat kasnamo Chris, kan ri bat kami lamingi, syakajung embom cukut. Amen.
Chris. Kamer bersama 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 Chris. Thank you.
Jelam ini, menjelam ini rujuk, berkor, banyak yang kawan ra dan bom juga. Ini sebenarnya penyaji yang ada kojis. Tol ini aduai. Dosha skor kotrai ke jing duai jungi. Bagani ke jing ai ke liang bakentang jong ke jing suspa yangi. Kan wanra hangi ya ke jing arab ha kane ke jing em. Bad kan penyo ya ke jing kemen junom. Dau kris utrai jungi. Utrai dan rain god bad pi. Belai badan bor unkur kuya pi. Ukpa badukun badomen sen bakoit. Toleh suk bat e chakri utrai da gajing imbabha jungpi. Alleluia, alleluia. Iso Yahweh, Alleluia, Alleluia. Nabar kantai kundriu. Agastep sining kong katayo. Amen. Nyero yotrai Jesus Christ. Amen.